Dap da kesungu iblay sa isin ke por ka mentai ka bang yo pat ban sam yang ke khubor step ke khubor ke jong blay hapadeng jong ilang ha ke por ka bamenta bangangai ke ski kalong ka ski jong ke jingker khu namar ba habang yo sngo ke tien ke jong blay ka bamut bo blay udang kren ya ke jim ke jongi Ukren namar ba ukwa ban kerkhui ke GM ke jungi Ukren namar ukwa ingi bangin long ki basan ha ka ktien ke jongu ukwa ingi bangin long shisha ki bala kamrang ba ro ha ka ta ke GM men sim ke jongi tadeng ta habangi ba mi ke ktien man lagas gi kalong tek kulung baudi e kadot man lagas gi usan na ka ta ke jinglong kulung sha ka ta ke jinglong khna kum ta ter shedo ke jinglong rang ba tegedi kita na ka sgi habangi di ke ktien ke jong blay ngi ba mi ke ktien ke jong blay kum tangi san ha ke jinglong mesim ke jungi ya ka bangi laban sngo tho kano ka badai ba kano ka balai lemda kum ta la dangi dang sa khulung sa ngimtip kano ka badai bat kano ka balai tadai ta ka ktin ke jong blai ka hikayangi bangi haban san da ka ni ka ktin ban long kita ken ki bre ki sngo tho i ka badai bat ka balai ka babha ba di ka basniu kano ka badai ban le ba kano ba ngim dei ban le kano bangi haban ngai kano bangi haban kentai bangai ini ka ktin ka long jingir khu ngakwa an pule pi hang ni ka pon au job ar fulai ni ka khot ka ba khat ar ka tin ka jong blai ka ongom ni ngam shem phai dien na ki hukum ki rmiang shintur jong u ngala kham kan show yi ki tien ka shintur jong u ban yala ka jingbam ba don kam tani tau u job om ngam shem la phai dien na ka hukum ka jong trai na ka ta ka hukum ka rmiang shintur ka jong trai baru wang kham kan show yi ki tien ka shintur ka jong trai ban yagita ki jingbam badon kam ngasngusi ban ong ngane kapor babon ki kristan kim ju pule bible bat kim it hiru ine ka ktien ke jong blai kim don hiru ya ka jingkan show ha ka mensim ke jong ki ya ka ktien baladanga kli mo pi ju pule ka ktien ke jong blai don ki ba ong nga pule don ki ba ong ngim ju pule don ki ba ong ngi pule teng teng bat habang ong kanu ka khot ka ba piken mau bha majority ki babon hi kim don ka tin ka jong blai ki pule tamba kim kan mau ki pule tep kata ka jing pule ka long kumno re klem pen le jing bot ya ka tin ka jong blai kan mau habangi pule ka tin ka jong blai ngi haban long kum ki student ki badang le school namar ka don ka exam ba ki haban le ki haban tho ai ka exam bo no khna habau pule ka kot la da shupule klem la le shupule klet no tala da tho exam utau bre unyo jiro bet tikna badeng tala da ubleu shim exam ki babon ki kristan em ya ki babon nga kwa banong ifi kin yo abet jiro kin feel hagata ka test ka ba ubleu ai badeng ta kwa banong ifi ki sngi ki test ki bon ka jim ka jongi bon ki jing e ki jing ele ki jing kendo ki examination ki babon ki ya kendo ki jing pen shoir ki babon ladang im don ye ka ktien ke jong bleng gi tikna ba bala feel ladang im don ne ka ktien ke jong blay ladang im kan show ne ka ktien ke jong blay ladang im don ne ka ktien ke jong blay ka bamot ka jingim ka jongi ka la feel tadai ta ne ka singi ko abanong e firu abang apet ye ne ka perthai ka i dan lai jat ki kristan her pateng ki kristan ki bakin jado bat ki don ru ta ki kristan ki bakin jamen sim ki kristan ba her pateng ki di kristan ki bala shukha yin kristan but ki bala shuim bala shu mlien ban le jaseng kum ta ter henry ka jingim em kam ya pher satya bal ka jingim jong kita ki ba ken japerthai namar ba teng ki shulong na tang ki khon jong ka balang henry kim dei ki khon ki jong uchisu ki dei tang ki khon jong ka niam henry kim dei ki khon ki jong blai ki kristan her pateng bon ha ka jela ka jongi ngi dei ki kristan ki bla shu her pateng na ki kimi ki pa bat ngi kam yel de bagi de ki kristan klem ka ktien klem ukris ki bamdan ye ka ktien kim dan ye ukris ki bamdan ye ka ktien kim dan ye mensim paru jisu kren sha ye kata ka bible ka ong ba langi pule na ka stish ki nong rom kana nong ba pra ka khot ba khandai ka kren sha ka ktien ka jong blai ka ong kum ni henry ma pi pim long hakado henry ha mensim lada umen sim ublei ushong sa apo jong pi henry lada uno no ru umdan umen sim ukris utaken umlong ujong u
Kaktin ka jong blay ka krenchai ba ubri ubamdan yo mensim ukris. Umday jong ukris. Ubri ubamdan yo mensim akot. Umday ujong ukris. Kasi ki kristan ki bahir pateng gilaban tip ha ban batay sa pangkabalang ka jong ki. Kitip ban batay ke history jong kabalang. Ne ban batay constitution jong kabalang. Henry Kim nang ban batay ya kaktin ka jong blay. Kim tip ya kaktin ka jong blay. Dan hiru kaktin ka jong blay. Balkata ka long ka bas ngosi hado kata-kata ki Shillong tang ki reuniam ki bisulet jeseng ki bisuan jeseng. Henry dan kano ka jing mentoy ka jim ka jong ki. Kim la ban yalap ya ka gospel. Kim la ban job mensim. Kim la ban batay ya ka ni kaktin. Bat haba yaslok ki syong syukala bomot. Mla benwan ra ina kaktian ban penwan ina kaktian na kawai ka benta kawai ka benta. Badeng ta balay bakadan ka jing hiar arsut ha ka jala ka jongi ha ka bayadai bat kata ka jing syakri balay ka daw kalong palabuan plat ki reuniam kita ki kristan hiar peteng. Tadeng ta ka jing kentu ka jonga ya pi ni ka por kalong kala ka bomot pudiang you Jesus Christ nado ka donot ka jong pi. Maka abanong ifi tang baki kimi kikpa jong pi kila along kristan kamut pila along kristan. Tang bagi kita ki meit mi dot jong pi ki meit pait jong pi kila along kristan kamut ba pi pila along kristan. Ka jing long kristan kam day da ka basyuher peteng. Nani kita ki banlong ki senran ki jong Jisu kam day ka basyuher peteng. Kadai ka bahafihaban kala ka bamut, kadai si siya fihaban noy ka pop, kadai si siya finyat kat kum kani ka ktien ka jong blay, da ka ba fipuli kani ka ktien, da ka ba fisan da kani ka ktien, da ka ba fidap ni ka ktien, ba finlong kita ki senran ka bisi siya ka jong try. Lem da kum tam dan jinga peri em, balki breu jong kani ka pertai. Balai ki breu kim long encourage. Balai ba ki breu kim wan siya ka jinga kristan namar kim em. Yaw Chris sa ka jingim jong kita ki babon. Haba ki breu ki pet teng kim itu itau yaw tau kristan. Baru tau kristan daladir snutu tau. Namar babalay yaladir snutu tau kiweru kim itu itau namar ba dan ya kaktien bat ya kata ka jing sngo scam bat ya kata ka Nongkhryiem ha ka jingim namar bamdan ni kaktien. Dai tau Jisu ang unono breu ba yo sngo ni kaktien syo sngo ya hing mani henreu klemle anyo yu kum tau breu ba biet ba tay ka yeng halor siap. Batay bet ya kata ka Nongkhryiem la jong ha usiap kabamut ha kata ka jing stu breu ha ka jinget breu ha ka jing tho breu ni ha kata ka jingle breu. Siap ka kren bi ka khandau ka dai kata ka ba blay la thau yu breu. Kamut ka Nongkhryiem ka dai bi ha ka jing start perthai ha ka jing start breu ha ka jinget breu. Mdai ha ka Nongkhryiem ka ktien ka jong blay. Lapen chong Nongkhryiem ha ka jing start lapen chong Nongkhryiem ha kata ka intelligent ha ka jingmut breu. Ha ka jingmut ka jong blay. Tadai yang ta kampoy sino Myo jing penem hero. Tadeng ta Shillong tang kita kinong pensaat ben ngalaban ong haki yang mani. Tadeng ta kristan besyuher pateng ula ban long unong tu. Kristan besyuher pateng ula ban long uta besyui kumbadan kadur ke jinglong riu blay. Ndaki balen no eka bor jongka. Kaktin ke sublay ka ong hakisngi ki bakhado. Ngasngo bagidi kini kisngi. Hajaseng te ibet. Henry ka don pat. Kakam bana syapo, kakam to, kakam tim, kakam syukor, kakam tok, kam dan ke jingbet, kam dan kata ke jing smor. Ni kat yu Jisu day bas smor ray bon ki breu ki kerteng smor ray ha ke jing empat kadai ke bajungot, kadai bajaklia. Tadai ta ha bagi dan yu Jisu ke jing jungi yu Jisu day bakot. Bagum tau try kwa ngi kum ba maulong bakot to ay bangin long ki bakot. Ukwa kum ba ukpa ulong ba janai bangiru in long ki ba janai. Mday tang menculong ki kristan her pateng ki basyu her pateng na kikimi kikpa. Ban kita ki kristan la da kiap ki poy shay du jok. Tadeng ta kwa abang ifi ni ke por la da pi pedang deu kristan her pateng kala ka bumot kala sisa. No akam tok kam skor, no akam to kam tem. No ki kam dakat bara, no kita ki kamri ki jong pi bara. Namar kane kita ke hukum na utrai. Tadeng ta wa jumlin ban leri na po. Kat basya jurang pipin pawil de pilong angel. Pim de angel. Terau Jisu ang segi ki bakhado kidon ki breu ki basyukup il de da kita ki jankup da kita ki sni lang brot. Rena po pat ki de ki suri.
Tadeng tau try umman ya pi pinlong ubreu ba arsap ubadan ya kata kajiem ka ba arteli. Siapa tedei usuri sabar sule kumlang berat. Ngakwa benong ifi kani kan sawanra ka jing sherkai ka jing tim balkan wan ra sya ya kata ka jing jot ka jiem jong tau breu. Ngakwa benong ifi ni kasngi wanom long pi tangki kristan ki ba syuhar pateng ka baar kidon ki kristan ki ba kin jadok. Ki kristan ki ba kin jadok gidei ki ai. Kidei kita hi ki ba kumju hi. Kidei kini hi ki ba ho ki kam yele ba kilong kristan kim julet jaseng. Kim ju play kitien ka jong play. Kini ki kristan ki bakan jadok gidei ki besyukam yelde ba kidei ki kristan. Ho ka kerteng don apa ka balang. Kadon haga register jang ka balang rem ji dan ka dor khmat ro. Mji ya ki bakin wan jaseng mji ki bakin kit ka kam ka jong play. Mji ki ru bakin ma bakin don metah kano ka ji shikri play. Bale sila shui ki tang shi sin shi snam le si ki wan jaseng tang kapor Christmas tang kapor Good Friday tang kapor Easter Sunday. Kita gini ki kristan ki bakan jadok. Baru try uyu i pi baru man ya pi pinlong bakan jadok namar pidei bakan japerthai. Wan jaseng shi sin snam baru snam shim shuti pat. Utrai man bau breu unshuan bau shim shuti na namar ka kam sarkar mlaban le kata. Lani pitrai kam yeng breu na kam yeng no. Pi wan shi sin shi snam kam julong. Badeng tau try umman ya pi bapinwan siya kayeng ke jango. Tadeng ta lada pilong kumta, lada pisuan to sin sinam na pi mjuan hiru, henry kaporiap pa don kami ki pastor marbalay ba don kam ya kathliu jingtep. Tadeng ta kwa banong ifi lada pi kwa banlong shisha kita ki kristan ki ba shisha. Ya shimenta ka ktien ke jong blay. Ya shimenta ban pule ka ktien, ya shimenta ka jishkri. Wan siya ka jingseng, wat ju pep jeseng. Kwa banong ifi lada pilong kumta. Wanum kwa ban yo tang kalum jingtap yo pido ya ka beneng. Tadeng ta nga kwa banong ifi kini kasngi ka bamata la da fideu kristan o baken jado. Kala ka bamot na. Pai kala ya makmat jong blay namarba. Kam da day tang baka balang kan itu ifi hinray to ai bo jisu ni itu ifi. Ai bo traw ni itu ifi piwan su traw fi kala kamot fi yam si sya kmat jong. Terang seliang yu traw fi pediang yu mensim bakot. Pulih ni ka ktien dap da ka ktien. Umday ubreu busu. Don tangi kata nam ne tang kata kerteng kristan re bamdan ye kaktien ubreu bamdan ye kaktien jong blay ka bamut umdan yu jisu no kristan bamdan ye gane kaktien kamut umdan yu kris namar u jisu de kaktien baru tau breu badan ye ne kaktien udan yu kris tadeng tak jisu wang to ye ne pianga bat kaktien jong akan ye ne api kwa ingi ban shwene tang u jisu re kata ka ba shisha ka long habang ye ne kaktien ye ne autrai dita kwa banong ifi kane kasngi lada fi 4 Julai jaseng shino ni filan hai le jaseng. Shedi balang ke jong fi ke jingkang ke Potternet ke play nam ta jong fi filan wan. Ngin yo ban ai ke tien ngin yo ban ya slap bang ngai pindap do men sim makot pindap da ke bor ke jong blay finlong ubreu balar kam. Ne ke breu ke balar kam hak hima ke jong blay. Ke tien ke jong blay ke to shai ke ni no Matthias ke nong bispo de khot lai pu ar lai fu lai. No balen yanga khmat ubreu ngan len yu khmat ukpa. Bo no apply nga khmat ki breu ngan ply yu hak khmat ukpa ba beneng. Telada pi em magani perthai pi len yo Jesus Christ pi len ye ke jing sha pi len ni ke tien pi len ye ke ta ke jinglong kristan ke jong pi. La pilen ukpa ba beneng unlen u jisu unlen ukpa ba beneng rong ami thu namar bukhon jongaro mi thu ye me ne mi thu ye pa tadeng ta ka day ngi kat mangidang em bangin shakri utrai ka day ngi bangin shakri bangin yalap bangin job ikimin sim namar ka day ka ta ka thong jong wei pu wei u banget ka wei pu u kristan u hap ban long unong job min sim u jisu ong kilech ke perthai ban yalap ye ka gospel shkiben re baro baru tau banget ben baptis baron penim baru tahu bamngej on penrem ong kektien ke jong Jisu. Lech ke perthai yalap ya ke gospel. Tiu tahu bangej kamut hap pengej bi ki breu. Barhaba ki langej ke dei sekebenta pat bekin yo ya ke ke jing baptis. Ke jing pen baptis jing pen ngam ha ke Mdei bersyuta mdei sunraj. Hendai ban pengam ha ke Kumba kektien Greek ke ong baptizo pengam kamut hap pengam. Kabawi ka wangong ngasi ai nuksai kata. Bawi ya ke jan. Kini ke jan ka bali la wi ya ke rong stem. Ne wi ha karong sa on dalami nang ta kala kalarong kalong kum taru tau breu ha ban wi yala de ha ban ngam ha ka ha ban je bro shirin yang barabo mi nang ta on mi pat ha ka jingpen thamai men sim na mar breu bala yo ka ka jingpen baptis bala kala ka bot shisha u yo pediang pat ya ka jingpen kala na mar men sim ba khoi wan hau tau breu
Tadi ta kwa ban ong ifi kani ka sngi kum ba bala pen baptis u Jisu, men sim ba khoi u de her kum ka paro, u da wan shong u Jisu, bo tau brio bala kala ba mot shisha, u yok pediang ya kata ka jo ka bor. Baka surna benang ro kan ong, ni long kon jonga bang et nga sngo ba e. Bur kpa ba benang ro unda pen scam, bala itu ya pi bi long ki kon ki jo blay. Oh le si pila ban ong adi kon balang. Rala pim dei kon jong blay kabalang kala an pediang fi kala an ailum jing tap pi in rei u blay ka benang ka khang na ka benta jong fi. Ka jing khang jo ka benang ka scam pi namla ban pletat. Bagata ka de ke jing shisha, hoi pila ban yo e kalum jing tap, and ke jing khang jo ka benang ta ka khang na ka benta jong fi. Pinomla ban yo ye ka benang lano ro lada pim yo ye Jesus Christ. Sa kabala ya kwa ban kren ne ka por ki kristan ki baken jamen sim. Barngaingo yu blay bakandiat ki don hakan ke jela ke jongi ki bakan jaman sim kamut kita ke besim serius ke khtin ke jong blay ki balong shisha kum tau uscation rang no tau ke rang wa trang hir ye ke ki wa ki batrang yu men sim ko ki batrang ye khtin ke jong blay ki batrang shisha ken ban shakri yu blay hakado ne tang hakata ka bakin jabril ndai ki ban mani yu try how men sim ba ka jing shisha in spirit and in truth but ki kita ke bu try shem sngobha na marukpa wat ke bakum kita ban mani ya mdai ki kristan ki bishuher pateng mdai ki kristan ki bakin jado hendrai kita ken ki kristan ne kita ken ki bakin jaman sim mangangai utraw na ai boringi bangin ang laban shakri u blay shu hakado hendrai gin shakri u kumta ken in spirit and in truth hakamen sim bat aga jing shisha baru tahu kristan ubadon yaumen sim ba khoi lai thu hi bo khong bet yau Jesus Christ balong khon jong blay u khong yu blay u khong kpa ngong ifi baru kpa jigi bahabeneng ma wa ngi u Jesus Christ baru tahu babut u Jesus Christ u khong u Jesus Christ teli telong badeng tahu Jesus dei ba khongo bagi ta ki bang nongbot ki jong Christ ki dei ki ba khongo but u Jesus dei ba penrit tadeng ta kwa benong ifi wat ka Jesus Christ teng ho ngi labot u Jesus Christ ndai kam judan ka jing penrit mdan ka jing ya khongo mdan ka ta ka jing ya dei jing mot ru bon sin badeng ta teng ka Jesus Christ ka pat teng ka Jesus Christ kasniu no na marba balay ba nyo yalri ba khambha ban ikiwei mdei ba nyo ikiwei khambha ban yaldi tagade kata nganget habangi shakri utra habangi dang ki badap do mensim ngilong ki badap do ki so jong mensim ngidon ye ka jing iet ngidon ye kata ka jing sabun ka jing bha ngidon ye ka jing kemen ka jing suk ngidon ye ka jing ya sha slam ngidon isha ka ta ka jing aine ka jing jam not bar ka bor halar ladi ngidon ye kita ki so jong mensim ngidon ru ye kita ki jing ai ki jong u mensim bar nganget ai be fin long shaki badap do men sim ngin shakri bi utrai ta do sngi bagin yo sngo gi jing sawa ka turoi jong angel rangba padang tangin yo e ka jing rong no ngidwai bu blame ai bor fi ta da kwa khot ipi ni ka por ya pi ki kristan ki share pateng ya pi kristan bu ken jado fin kala ka mot ya ka fin it shisha yala de ken how try but ya fi ki kristan ki baken jaman sim yai de but ya shakri utrai ta do ka sngi gi jing wan ka cho tang kita ki bi ai ne hadu ka bakut ong u Jisu kita ken yo like him ngina doai ni ka por menta try ngo ime ko pa nam dan ni ka khubor try ai bagni ki khon ki jom ko pa ken long ko rat ki badap da gitien ki badap da ka bor ki badap do men sim try bor ki bakin kala ka bamut shisha na mar ka por kam dan sho try ngi tip ko rat ka jingman jome ka long ka jingkhang ka long ha khmut jingkhang shisha bar ka baji ka la jantiet ka turoi ka la jan rio but try nga duai men ka khu ni ki khon try kinom im hata ka GM ko bisong ngobang ba ka GM bakan jado ne ban Shillong di kristan bakan jado ne ki kristan her pateng ne kin long shisha kita kin ki badap do men sim ki badap da ka bor nga duai nga ku ye pi bakan ka stot ni ka borbaman ka ni ka bor saitan ka bate ba khom pi na do bro shikata kan da kut no aga ni ka sngi pinom long sho ken ki mrao jong ni ka protei finom long sho ki mrao jong baman refin klalong ki mrao ki jong Chris fin kelalong kin kita ki mrau ki jong Chris amsho ki mrau jong ki breuro ngetwa nga kerkhui pi ka ni ka sngi pinya da ka bor ka jing sla men semba khoi kawan ka jim ka jong pi men semba khoi pen sla ben pen kot idi ki lengkor baro ngetwa nga kerkhui pi fin ya kom kita ki banget ki badap sha da ktin ki banget sha ka kom ktin ki ba don si sha yo men sim ki balak ban pla ki balak ban job men sim ngetwa nga kerkhui pi kerteng ka jong jisu amen sai kendo sai shem yang la sha ka sngi blai ka jing sok long kat bat pi amen